hato video i bahaba pidon kis hapo jangkot bat haba phile ban hajir hapo jangkot mentakasngi kanji ayu kin refix pi next month kin phawan pat ep sa hawe pat ubnai balai tarik halor ka tarik bar ka kis jong pi ka jon rak post nem balai ka longkum ne don kipor ulok kwa shu ban gesong bar kalok bat ulai syukot ban pelat lani ban divorce Henry ka kis kaya daki saw sans nem bat hateng ka poi shadow kin nyaw chi post nem balai ken kalong kumne kamlong ka basuk ho dang la ka baya syong ban ya ka baya lat menta la da don ba ai kis persya ep ba pito bat fitip ka e video ka kis jong pi kan yaj hado shi post nem tarik halor ka tarik halor ka tarik bat hateng unong ai kis bat unong sya ai kis kilayap ka kis bat kadang im bat menta ka sngi ngin ye kran ya kata ka benta balai ka slam ka rukom trekam jong ka judicial system jong ka rijongi menta haba fidon kis bat phile ban hajir hakot जो कहूंगा सच के सिवा कुछ नहीं hateng kimwan kinong sakhi hateng umwan upidar ba persya pi bat hateng ushim shuti lani ka George badan buro bat donro kipor ba UIO lani investigating officer jong kata kis umwan bat kumta ter bat ka ifnio katarik halor jong katarik lara fitan por ban skap ia kan video jonga mentakasikan IAP shibon ba ka jimentoy bat nak benta ka jengsuk jong pi ngan benta ya kan video jonga hakikat tu kat neki benta khnang ba phila ban pos ya ka bat phila ban pit ya ka hakano kono por ka ba phila ये बड़ी अच्छी बात कही है ngatharai phila yo ihi ya uli ulan hangne badon gap kumne bat kini kilong ki chapter lene ki lenong ki banga benta ya kan neki video jonga nak benta ka jengsuk jong pi bat shisha ngan ongi pi kan neki video jonga kan IAP shibun ba ka jimentoy Henry haswa bangan stang ngan shuye thui ipi ba manga ngade Remington bangun bat sachisin ngapadiang ipi syagani ka channel jungi lengbah ka neke video jong ka ching hekai halor ka topik balai ka slam ka rukom ai bishar jong ka court is now in session Hakipor ke ba menhandai habam pat syai ka perthai ka bor jung trekam jong ubru ka jung klan jong ubru ka penlong yu ba unlong sanshar ya ka perthai Henry dah kajing start lani ka civilized jong ubru kila teli bar kila pendo ia katang sistem jong kajing sanshar bar ka perthai menta kala kumba kalong menta bar ngisakhi ia kana ka perthai ka ba menta ba ukhulom ulong kham khlan ban ya ka wat Martin Luther uong injustice everywhere is a threat to justice everywhere kajing sanshar bam hok kalong kajing ma ya kajing sanshar bohok habaro ki jaka bar kani kajing ong jong u kalong ka shisha hado mentaro nakata-kata baro kiri jong perthai kidon lagi jong ki jong rukom sanshar khadar ban yo ya ka jingsuk bar ka jingman hagari baro koi bat ka nigor kom sanshar khadar ka yada ya ka hok jong bri bat ki India jong yero ka bod ya ka niga ju kanorin pitip bah ka por bag British ka sanshar ya ka ri India wandra ya kata ka justice and equal rights jong bri kajing sanshar kajing bishar bat kajing rengkat habaro ki biru Henry ka de tangka ketin lara pule ya ki history ngilap bakat no ki lepeng ya ki biru jongi hagito ki por bat ke ei ka baki biru jongi ki yo hagito ki por ka de kajing sha lepeng de nakata kadaw haba ka Indian Republic ka ri jongi ka yo ya ka jina luik ba pura jongka ukpa jong ka constitution jong ka ri jongi u PR Ambedkar haba u frame ya ka ni ka Constitution of India daga jing thumu ba away unong song jong ka ri India u de ban yo ya ka jing sanshar ba hok badda ka ba kami bha ya ka ni ka preamble jong ka Constitution jongi ka penun kam ya ka ni ka kentin justice omtang kata lashna bha ya ka Constitution jongi halor ka ni ka norim jong ka justice but ke equality ka jing sanshar hok but ka jing rengkat hakalanong ka basaw jong ka Constitution jongi ka ba kerteng the directive principles of state policy ka artikel laipu khandai ka ong ba unong song jong ri India shenrang bat kan thei kidon ko hok ban im daga jing lai loj bat ya rengkat kumta nagamenta ban yo ya ka jing sanshar hok hapo jong ri jongi la IT ya ka ne benta haka judicial system jong ri jongi ya ka ne ka judicial system jong ri jongi la benta haki ar teliki benta ka benta ka banangkong ka bagi court ika ka superior judiciary haka bakawan ka supreme court pat ka high court kaba arpat ki court ya ka subordinate judiciary kaba kontup ya ka district court bat ya ki subordinate court kani ka judiciary system jong ki India ka stang haka arpo pratik January khandai sanpau bat ka yai beteng hadu kini kisngi
bat ka persyang ban wanra ya ka jing sensyar bat ya ka jing bishar ya ka hok hapok ka rijungi kaditang maka katakat nat jong ka sorkar ka ba persyang ban wanra ya ka jing rengkat hapok jong ka rijungi kani ka political system pun sen ka persyang ban kenok ya ka judiciary system Henry kani ka judiciary system ka ya bat ban wanra ya ka jing rengkat bar ka jing bishar hok ya ki beriu baro ka klem thau ya ka niam ka rukom jong ubriu ya ka imlang ka salang jong ubriu ya ka jingyo ya ka jingkot jong ubriu berkaya beteng man a jing syakri ya ubriu da ka jing bishar hok ka dei nakata ka daw bunsen ni pendon kami ya ka ni kintin ngin sai kendu ipi ha jing bishar namar ngitip bade tang ka kut hi ka ba ai ya ka jing bishar hok ya ubriu Henry tang ka we ka ba ka syak ka no ka de ka jing slam ha ka rukom ai bishar ya ubriu excessive delay in the implementing the judgment nuksa ka nirbhaya case jong ka ar hajar khat ar hakaba baro ka wai ka porthai ka tip bakini kidan khti hakane ka case Henry ka court ka bampor ban pen shisha ya kane bakini kidan khti hakane ka case bat ka bam hadu prasnam ban aya kata ka jingra jong ka ban pen saja ya kane ki brio bat kani ka long ko rukom bishar jong ka judiciary system jongi bangin kham shai bha hakane ke benta tongin ngam kham jelu hakane ke benta Prime Minister barim jong ke England William Edward Gladstone pendon kam yakawe ke kentin a justice delay is a justice deny kano kari kadon la ka jong kurukom hakba kumno kan rai penrem ya obru ong shushu uni Prime Minister barim jong ke England balada om ay ko hok jong ubru hakapor ka ba udon kam yaka berkata ka jingkwa ya ka jing sensyar ya ka hok ka du no berkata ka long kum ka jing pendo ya ka hok jong ka long beriu man beriu entah habangi pai sya ka jing sya penyap jong itu ki armun ki hybrid hasilong bar ngitip ba ka jing bisharkan bampor tuna sansnam man rai penrem ya utu nong penyap kat hadu bakan ja no kata ka jingkwa ya ka jing bishar ya ka hok de na kata upandon kam ya ka ni ka kentin justice delay is a justice deny katkum ka data kabalay ulum haka arhuwe trik match araja arpuar baha India jengin don hado saw penyopo crore ki kies ba pending hagi court ba pher jong ri jongi ha Supreme Court jongi don hado nyopo hajar chispa sanpo sautli ki pending cases haki High Court ba pher ki badan hapo ko ri jongi don hado sanpo pralak kandai po saw hajar rupho tli ki case ba pending kadba haki district bat haki sob ordinate court bat don hadu saw kro shipholak saw phonyo hajar khandai spa nyo phun rutli kis belong pending kumta ki total case ba pending ha India jongi baro ka we kalong saw kro nyo pholak khat ar hajar chispa khandai photli kadba ki case ke baki dispose bat near pinisham tang artali lani laitli ha ka shitiyo kadkum ka jing ong jong ex judge jong ka Supreme Court justice Markande Kadju baladangim at yakinu ki case ki bathamai bat ladangi persyang bana solve lani dispose yakini ki case kan bampor hado laispa andrup host nem ban clear lut yakini baro laispa andrup host nem om kasngi bat napneng jong ni ki case bondo ki deki on the trial cases habangi ong ki on the trial cases kamut kitu ki case ki baki accuse ki leit lengba ya ki case ka baki hapan hajir man la upanai don kipor bagi accuse ki don syabar jong ka jail don rot na pren jong ki badan hapo jong ka jail bar kalong ke ke bapen kendit yangi bakat kum ke data ke balayo lum haga live hawai tarik Desember ar hajar hakandai hajil ba pher jong kari India jong itan hadu saw point paralak kinong sya set pat na pren jong kini hadu lai bentana ka saw kabamut hadu lai point lailak kideki on the trial prisoner bat napdeng jong kini kumbasan hajar ngut kibala syong jail palat ya kasan snam shaneng bat ngatip ka jingkeli ka bami ha ke jimut jung berkat jong pi kalong ba hado kat ni ka jing jong ka kot jongi hato balai kenyi kim ju ya kren shipang ka ni ka banta Henry M ngan yu tho ipi baki ya kren ya ka ni ka banta pateng la patang Henry kim la ban solve ya ka ni ka jing nado usnem khat khandai art posaw lashna ya ka we committee hapo jong ka jingelam jong we u justice rankin ban pengklan ya ka ni ka komtri kam jong ka judicial system jongi khamtam ban ya kran ya ka ni ka banta korkom slam ban dispose ya ki case ha usnem khat khandai art khandai hapo ka jingelam jong we u justice SR Das kilashna ya ka we ka committee bat kila ai bon bha ki measure kumno ban pengklan ya korkom trekam jong ka kot Henry kim la ban le AA ruem bat nagapor syakapor kila persyang ya kene kam Henry Kimla
Menta pila syai bakane ke jing slam jong ka kot jongi kamdi ke jing jongi menta Henry ke jing jong ki pateng la pateng bat menta hakini ke sngi bon ke riu pai ba jongi ka kot ke jing jongi tang hakot bat wat haden ke jing yele ke bada ki po snem ru kim yo ya ka jing bishar ya ka hok hakani ke perthei jong ka jing stat habaro ki liang ni be ya ke por ka jing stat habaro ki liang ka teknologi ka advance na ka 2G shaka 5G ka jing stat hakiliang baro Henry ke keng ka bare ka bangimtip ka badan halandet lani ka dawba jong ka jing slam jong ka ni ka system ka dawba ka banangkong jong ka jing slam jong ka ni ka kam kalong ka jing duna jong ki George lani ki nong bishar larangi pai shaka population lani ki jing bon briu jong ka ri India jongi kalong haduk kat ni daki 1000 crore larangi pai shaka jing don jong ki George pat tang khat niu 1000 rus pa khat san ka balong palat ban ya ka ka bangila ban modur bat larangi khen da ka proportion pat hado arpowe ngut ki George na menta ki 1 million ki briu ka jing kamde ha Supreme Court namar ha Supreme Court ka streng jong ki George ki de bandon live hu sangut bat ya menta hi ngi don hado live hu lai ngut ki George hapo jong ka Supreme Court ka jing ka long haki High Court bat ha ka District Court jongi ha India jongi barok kawe don hado arpo santali ki High Court bat ka streng jong ki George hapo jong ka High Court ka de 1000 shispa prangut ki George Henry ya mentahi hado shitrik najun araja arpuar don tang pras pa live hu Henry ngut ki George kumba ars pa nyopo armut ki badang duna bat ladangi yakran hagi District Court par hagi subordinate court pat kalong dagi po sya ka jing duna jong ki George ka dawba ka baar ka jing bom la ki lawyer bat ki George bun sin ni yo ya ka complain baki lawyer na ka menta ka jimento jong ki shimet ki pan ya ka adjournment lene ya ka postpone jong ki case claim daw unnecessary stretch in the case lani ka jing penjalan claim nong rim haduk balayo bakam di shu ka kam bishar ya ka hok jong ki beru Henry penban ka kam business bat ka wei ka jing ka bangi lap hang ne ba om shem la set lani ka por lani ka time limit ba haduk kat no ba dewan pendep ya kum ka tu ka jai case bat kani ka system ka shim ka bu ya gani bat na ka benta ban yo ya ka hok haban penlut bun ka pisah hadu bakala long ka ba ya oboduk ban yele ya kanu ko hok dei nakata ka daw ba oboduk hashwa ba un yele ya ka hok hayeng bishar haban perkhat lagi pau sit bat kani ka penlong ya kani system jengi bakan long kam kai no optang baki lut ka pisah bat ka long ka ba shisha banas ko thu shai lani lap ksai ya ka lenti ya jong kani ka system ka don bon bah ki kendon bat ki lenti ya bat ka long ka ba bah shisha ya riu pai ba banas ko thu shai ya kani mi saki excessive notice ki kot ki sla ki bom itho ithau bat hangta wan saka corruption ka bom lap ksai bat ka unnecessary appeal lani ka jingkar pat ka bom itho ithau shisha bat ka bom idon nong rim ka point ka balai ngam tip syu kumno ban ai kerteng ya kani ka point Henry ngan syu ai pida ka nuksa hagawe ka liang ubaduk umdan lat ban yele ya ka hok chungu wat la ka de ya uban yele ru umnot ban yele namar ba umdan pisah Henry urus pa hagawe ka liang ai case persya ya ubaduk wat hakikam ke barit baharu men hakani don uwei ukpa ubarius pa uba ai case ya uwei ukhana ubaduk namar ba ukum khanyat ya ka khon jong bat ya kata video ngala post hapo jong ni he ka channel lara film pat pit ya ka fila ban check ya ka ha description ngala bo ya ka link jong kata ka video bat ka ne ka shna jing ya ka ne ka system men ha ka ne ka don ko we ka case ka parit ha ka ba uwei urang ba shnong uba hamle he bat kumno open don bakla ya ka bor junglong rang ba shnong jong bat ka we ka baru ka file case persya ya uni urang ba shnong bat ka ni ka case ka yaj hado sansnem bat hadin sansnem ka quote ka larai penrem ya uni urang ba shnong ta ka fine ka batang shi hajar tangka Henry uni orang ba shnong ulasnya po ya kata ka jing syarai penrem jongo jaj ba ulong ubru balehe ulek pen apil ya ka ni ka case jong usha High Court namar ba uong ka don kata ka jing bishar bomhok markum ne ka shupun pun kai kata ka case barkani ka jingle jong ka block ya ka case jong ki vipat ki bade hok pan yo ya ka jing bishar hok mentang ngilas ngot ho ya ka kom trekam jong ka court bat hakanur kom ka slam ka jing trekam jong ka mentangin poi sya ka vipat ka bentah kumno ban bengkloy ya ka jing bishar mentah pila ban keli yang ya ka jing keli haba ka duna ki judge kumta balaikin tap kam kar kum ka jinglat jong ka post man pendap lut ya kita ki vacancy Henry ka jing ka long ka jing bom don ka ying lani ka infrastructure ka babiang mentah tang hapo ka jela jongi don kam daki hajar teli ki kamera na ka bentah jong kini ki judge
Namar lada ki bon kinong bishar dik hamsuk bar hamstet ke proses jong gajing ai bishar ya ki briu. Kumta ka long ka kamram jong ka sorkar ban biang ya ka kamera nak benta jong ini ki judge. Kabaar lada ka sorkar ka thung ya uwi u judge ka don kam khambon par kinong tre leni ki staff hapo jong u leni hapo jong kata ka judge ka bathamai. Kumta ka shem jing ha ka jingi de bar kanero. Kumta ka ka bandon kam nak benta ka sorkar ka long man wat ya ka funding nak benta jong ini ka kam. Next ka por jong ka disposal jong ka case. Ka kod ka download ki ain baro ki baki haban bod bait bod renti Henry tangkawe ka duna ka de ka por ban dispose ya ka case. Bat ka balong ka dawba jong ka jing slam jong ka case. Bat kene ka penlong ya ki lawyer bakin shim kabu tak ba penjelan ya ki case. Kumta lada ka don ka ain ka ba fix ya ka por ba hapo kata por ki di ban pendep ya ka case. Haoj ka tu ka tin ka ba nga pendon ka mene ha ka ba stang jong ka nigi video. Baka justice delay is a justice deny. Bat kalong ka ba shisha hatu kata-kata. Bat kalong ru ka jing shisha ba kimla ban pendep kloy ya ka case. Namar ba unu ubriu udon ko hak ban im namar ka kod ka haban bot shibun ki kendon ain. Unu ubriu udon ko hak ban kela. Udon ko hak ban wan pai sya ka jing im ka bathamai bat ka jing im ka ba hok. Haoj ka ain kam ngit ya ka nu ka jait niam. Henry ka bot ya ka ain jong ulong briu man briu jong ubriu. Wat lada ka ain ka tip ba uni ubriu ule ya ka kam ka basniu kam la ban ai rai hak dak. Namar don sakawi pat ka khatin ka ba ong kumne. A justice harit is a justice barit. Kajing bishar ka bakar ke kalong kumbatep ya kajing bishar hok. Haoj kila ban rai ya ka no ka jing rai persya ya ubriu. Henry kim de ban kerke. Namar unu ubriu udon ko hok banwan sya kajing kela. Bat ka bak hado ka de ka jing ya skau thop para imlang saklang. Bat ngim de ban khwan ya ki bom de jongi. Bon ki bato ya ka jaka ya ka puta jongi we. Bat ka ne ka yalam sya ka case. Don ru ki jat biru ki badi ya ka juk ka jaka arsin laisin bat kaniru ka yalam syaka kis bat kumta ka ka baton kam jingi ka long ban im ya ka jing im ka bakhoj ka jing im ka bakhok ban lat na kini ki kis bat ngangai scam pelayo ya ka jiman toy na kani ka jing hikai jang aman takasngi ngin second do ipi hakwi par ki video kuple shibone ya ka por sampai